Sasisian pot ngi pinasum bhai phi baro shakanika channel kajungi but ngi kerman ba baro phi shat phi khlainut kan mau ban subscribe ya kanika channel but turn on your notification bell ru khanang ba phinum do yaki videos kiwingi upload lada kumno phi kom ya like yaki video lani phim ju yo yaki notifications hapo ka YouTube la ban follow ro ingi hapo ka Instagram account nama ha Instagram ngi ship pente bai mala ka por lada ngi la da ban pelai ya ka video ka bathamai timen tapat ngin pai no ya kanika post ka barang slide thamai hapo Meghalaya ya kanika post la pelai da ka National Health Mission lani ka NHM mentau benai arajar apar ka katang kanika post ka de immunization field volunteer lani ka IFV kelas date lani ka tarik bakado papilaban submit iki applications kade hau khandai tarik penai September arajar apar ya kani ka post immunization field volunteer ka balai ka way ka age limit lani ka kerta ka berdo kade apoi snam pat ka bahado kade substance snam ka salary lani ka tulap kande ka arajar hakshi benai bat kala kan thoplang ya ka travel allowances ka educational qualification kalong komne lade ban pendap ya ka graduation nakano ka institution lene ka university kebla recognize ba phide rubandan ka basic knowledge ha ka Microsoft Office kum ha ka Microsoft Excel Microsoft Word bat ka PowerPoint ken kam I preference gitu gi bala don ya ka experience ha ka field work bat ka government lene NGO lene international organization ha ka monitoring lene supervising jangki national health program immunization NID lene covid ken kam I preference ru ya ki local candidates Pide ru bandan ka Android phone ka jang bat ru ka two wheeler lani ka arshaka kum ka bike lani scooty bat ru pide bandan ka valid driving license bat ka valid insurance ki candidates ki belong eligible bagi buku ban apply ke ni ka post pihak ban scan ya ka application ka jong pi bat pihak ban submit lang bat ki soft copies jong ka biodata qualification certificates job certificates ka jong pi bat pihak ban pha link ba ka email ya ka PDF file ka jong pi ba download ye kini ki AGA syakani ka email ID hrapplication@gmail.com lani phila ban submit hi syakani ka office of the member secretary district health society nongpo kelas date ka khandai tarik benai September arajar apar syaka san baje janmit ka official notification lani ka official advertisement ka bala palai hi dagani ka NHM ngala ai hapo description jong ni ka video te phila ban download pa phila ban pulihi lada phiko ban tem chpang ki wi pat ki details